pynlem ka Atletico ïa ka Barcelona da 4 la 3 ha ka aggregate. Bad lada phi peit ïa kane ka jingïalehkai mynnin ka miet, ka semi final second leg, ka Atletico pyrshah ïa ka Barcelona ka long kaba itynnad bha. Namar ha ka first leg ka Atletico ka la lah ban pynlem ïa ka Barcelona da 4 la 0. Bad ha kane ka second leg ka Barcelona ka wan da ka jingkyrmen namar ka ïalehkai ha la ïing. Bad kumta ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la lah ban ïalehkai bha da kaba tang ha ka last step ka la lah ban thep ar gol. Kata ha ka minit kaba 29 lyngba u Marc Bernal. Bad hashwa ban bai artat ka last step ka Barcelona ka la ïoh ïa ka penalty. Bad la shoot da u Raphinha ban pynkylla da 2 la 4. Bad tang ha ka last step ka Barcelona ka la lah ban thep ar gol. Kumta ka Barcelona ka la don jingkyrmen ba ka lah ban pynïakhaid ïa kane ka jingïalehkai. Namar ka don sa 45 minit ban thep sa tang ar gol. Bad kumta haba wan phai ha ka la miet ka Barcelona ka la wan phai da ka jingkyrmen bad ka la ïakhun tyngeh ban thep ïa kine ar gol ban pynïakhaid. Kumta ha ka minit kaba 72 u Marc Bernal u lah ban pynkhih biang ïa ka jar na bynta ka Barcelona ban pynkylla da 3 la 4. Bad hooid ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la lah ban teh lakam bha ïa ka bol da kaba ka ïoh haduh 71% ha ka possession bad haduh 20 tylli ki total shot bad khyndai tylli ki shot on target. Hynrei ka Atletico pat ka ïoh tang 21% ka possession bad hynñiew tylli ki total shot bad tang ar tylli ki shot on target. Hynrei lyngba ka jinglah jong ka Atletico ban ïalehkai defensive bha, kane ka jingïalehkai ka la kut noh da 3 la 0, hynrei ha ka aggregate pat da 3 la 4. Bad kumta lyngba kane ka jingjop ka Atletico ka la buh jaka ïa lade ha ka final jong ka Copa del Rey. Bad ha kiwei pat ki jingïalehkai kata ha ka Premier League ka Wolves pyrshah ïa ka Liverpool, pynlem ka Wolves ïa ka Liverpool ha ka last minute da 2 la 1. Bad ha kawei pat ka jingïalehkai kata ka AFC Bournemouth pyrshah ïa ka Brentford ka la kut noh da ka jingïakhaid da 0 la 0. Bad sa kawei pat ka jingïalehkai kata ka Everton pyrshah ïa ka Burnley, pynlem ka Everton ïa ka Burnley da 2 la 0. Bad sa kawei pat ka jingïalehkai kata ka Leeds United pyrshah ïa ka Sunderland, pynlem ka Sunderland ïa ka Leeds United da 1 la 0. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki khubor, khublei shibun.